Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei hadin ga jingyo jing ujor nagi pajba halor ka jing penslam ban pentrekam ya ka nongpo greater water supply scheme kabadi ka scheme ban sam hamman lagi tluwieng hasor nongpo hari Pahoi district kabawan lengba ka scheme JJM lane ka jal jivan mission kabalapan mang pisa kumba shispa like lur tengka ban sam syaki arpo telegisionong hanongpo UMDC ba Matthew Makodo ulalek bania kendu ya ki nong tray kiti company kabalatip kum ka BAC Infratech kabalabu ya ka jaka terikam lane ka office terikam ha paham sim nag benta ban tip company kai kabalapan long ban slam ka jing pendap ban pentrikam no ya ka scheme harin kiti jing kendu bat ki nong tray kiti company uba Matthew Makodo ulapan pau ya ki jing sngokya halor gane ka mat ka bagi pajba ka than kilang not bat ka porru kala dawa bha ba on pendap no ya ka kam UMDC ulai itu pakai jing slam kadai nak kadau jong ka jing kendu jing bat ka wepat ka tenat sorkar kata ka tenat forest ka ba om syampat la ya ka jing bet ban penyat ya ki pai lengba ka jaka jongka hak juga por ba Matthew Makodo ulong ba ka jing wan jong ki company ki menabar ban wan tray hapo ka jela Meghalaya ka deru ka wei kalanti ki ba ki briu ki menabar ki wan rung hapo ka jela klem dapan biang ye ki kot kisla bat omla ban tip kidai ki bawan na ai bat kidai ki briu ki ba kumno ula kenturu ye kinong yalam senong bakin long ki bahosiar haba ki aikam ki beriu ki benabar namar ke jingsha kendang jong kinong Bangladesh ha Assam kila bon wanrung ha kene ke jela bamarjan ha gadur kinong bela bat koloi bantrei ha kedor ke batat iwan hani namar ke jing sokya namar ke jing slam jong ke ni company ban pendap ya ke ni ke jing tray namar haswa bikin sedang ya ke ni ke kam kan mau biang-biang nak kalian jong company ialah ular berpendap ya kena kekam tang apa sistem bat nak kaji kemik lenti bakin pendap ya kena kekam aswa jong sistem arajar apso dan rei kabelengok kalong ba menta sistem jong arajar arpusan kelajan kod rei ya kena kekam omla ban pendap ya ka kane kawan rak ya ka jins ngulungo yang aku bunong mikmat bat hamtam ya ki pai ba nong song sedong jong kane kanong po area ya ka ba ibadai bro ban yo ya kane ka scheme ban penbiang ya ka umbam umdi hagi yang kisem jong ki kendiap aga baide ba kane ka jinga kendo nisung tu ba kadau ka ba kane ka company ka ai namar ba kajing slam jong ka jing tray jong ka nongpo kita water supply scheme kadai namar ba na kaliang jong ka forest department tempat ay ka clearance ka jong ka hakabayday ban penyat yu pipe lengba ketika forest kabanan hang teh hapo umran te de namar kata ka kani kawan bu ka bu jing ya kani company ban pendap agapor ka babiang namar tat aduk menta ka forest department kapat ay ka clearance banyak yu fight ng teka cloud kapan nanti kita meran namar kata kan ikapor nga wa ban kentu ya kibor sorkar bahkan kampen kloy no ban ay kan ka clearance namar ba tang na ini daw le se la badong ba lawan ra ya kajing slam ban pentrekam lan ya pendap no ya kan ka scheme kapan penpoy ki aki senong hitau yang kisem din mar kata nga banjur ba nakaliang ka jonga ba lakumno pasarkar kan kam penkloy no dan penbet no kanang ba kanam don kanam bo ji kan ya ki pat ba nong senong harani ka dong ka than ka jongi ba hadin nang ne nga nakaliang ka jonga ngan persyang hi ban kendo ya ki bor ki ba alor do BC engineer manwat nya ya kan ne kanang ba kanam ngilak bersuatu syai ya kajing slam jong kan ka jing tray bat ka benta ka baar kalong ba ngiwan bani kendo ya kan ka company kadai namar ba kadon ka complaints nang ni nang tay ba ini ki company ki melak ban tembiang ya ki labor license bat ki kuy wat ki kot kisla ki bede bat kinong tray jong ki
nakaliang gajonga ngalabta iki ba lakumno idai ban penbiang ikut Islam baro jong ki haw hagini kita yo banwan ya kabangan sawan ban inspect biang iki ban pait dalam ki jong ki khamat adukat no kila ban penbiang ki labor license jong ki ka register ba kumta ter nang ba kanombo jing ya ki pait ba nong song hang ni hanong po kadao jong ka jingwan pait ke jonga ya kini ki labor license ba tunjuk ru ya ki nong tre jong ka company kadai namar hadin ba ka Sarkar Assam ka le ya ka eviction drive lani kalabe no ya kinong song hakikat tu kan ni ki dong kithan jong ka jela Assam te kajing syapting kalong ba kini ki ba hardware kila ro ban poi siya ni ka jela ka jongi bat kabala ro ban bu jing ya kini ki han ki dong ka jongi kam tam ni nong po bat dia se namar kajing tat jong ka bible la lani kata ka cheap labor kini ki hardware kila ban wan ban bela ban tray hagini ki company kani kalong ka namar kata ka jingwan ka jonga ni kalong ban maham ki bakimbit ban sim ya ki nong tray lani ki nong bela na barjela klam da penbiang ikut isla bat kumju uru da ka bakin hap ban penbiang lut ya ki ikut isla ka jongki nang bakanam dan jinge Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shisi in shista yo Holiday Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawer song bahaban admission ye pi baro ki knaret pat ki balarong baru ki bakwa punya ijina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal law snam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school ni simpan tah kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidan ipadiang sompai pi baro ki bakloi berman pulih agani music school ban tep khambanya sompa ban phone agini number publish buat